Buram mala kapor yaga sakramen bakuit tamaga duan balong ublay inyaro balen pindon buram mala kapor yaga sakramen bakuit tamaga duan balong ublay inyaro balen pindon buram mala kapor yaga sakramen bakuit tamaga duan balong ublay ka buram haupa dhokun badamen sim bakuit kumpa kalalong ha kaba minning kong kumjumen dapat barabo junom la junom amen kotrai jisu ni vansha me haganega no pais ngi haganega sngi tording ha kaba me pin kan mau yangi yaga kom ba mela penim yaga partei yaga jingsha shitam jamme yaga jingi ap jamme yaga jingmi pat ka jamme yaga snam bat ka kaba tui naka krum jamme kaba pelong shisha yangi kikun ke balai fluid jisu ba it shimdi pura yangi iwei pa iwei menda shimdi pura eka jingang no jangi man pa iwei ke ba shimenta hagene ke jing duai ko jisu kidang duai naga benda yalade naga benda ki inga sembaro kawai naga benda ka imlang salang naga benda ka balang baro kawai naga benda ka jilla naga benda ka partai baro kawai pidiang ko trai jisu ya ka jingang nu jangi ya ka jing trang jangi banya kendu ya me hakane no paisni shimdi pura ya ka jing thalat jangi baro shimdi pura ya jing sosi jangi baro ko jisu be id kerku kardo bat pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam ki bashimen talang badni don bun ki kun ki bapang ko jisu kim la ban ya kim la ban yang don ki bas osi na mar ka jing pang jung ki kam ju khiar shu ki dang sa kaju jisu menang trai kam halo jung ki baro kumjur ya bar ki jingang nur jung ki don ki bakit ram don ki bas ngau kutlad don ki bakardu don ki bas osi don ki bas ngau kenja don ki bas ngau tut haking gasem don ki ba Snowsi namar ka jimbam yasut hake inga sem dongi ki kon jangi ko jisu ke balinga mensiam namar ka jinge babun chai ai bore ki baro hakane ka lemat pen kuri ki baro daga bor jangane ke jing tuwai kabangi pelong minta ko himen ko para abang kabangi pelong ya gane ke jing tuwai jingisynei jimble hakane ka porba pelang jangga jinga nginang duai ru kerpang nagabenda ka Bible convention la shai kasngi don bon ki kun ke ba mut banwan don ki batmu banwan jis ai ka bor jisu nang trai kam halo jangi baro lempa kane ka jing duai nagabenda jongiru jongi ki father baro nagabenda ki co-worker ki nong ruai ki nong teng ki nong side pan baro ki badon bintalang pan panu pin piang ya kane ka Bible convention la shai kasngi duai ya baro ki retreat center ki bapalong ya ke jing duai ki convention da shai kasngi umroi ru ki palong ya ke jing duai Bible convention hatura inang duai nagabenda baro pautrai win karku kardo iyangi hakerteng uppa barukon barumensiam bakui amen koppa jangi ubaha bening kalonga bakui kakerteng jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame hakendo kunba habening to ai yang iminda ka jimbam jangi kabahala kasngi patamap yangi kerengkang jangi kumbangi rungi map ika beles new yangi padwadelam yangi shaka jimpen shoy henry to polite yangi naka basuniu amen ko blai ko Maria kabadap daga jinga utrai udon batpa lakar ku panap te kinde palakar ku sopo jompa jisu ko Maria bakoi komi jongo blai duai na gabinda jongi ginompop minta braga por ka jingiap jongi amen nangye ha ublay uppa badan bor baro unang tao ka beneng bat ka kendo bat how Jesus Christ ukun ba marway jongum utrai jongi yaw bala po naw min siyem bakuin yaw ubala kana ka Maria teisoti ubala shale ben hapo upon Dios Pilatus la sanar panay yaw ulaya barla tep yewu ula hiasha ki bayam hagasni kabalai ula mi partner ki bayam ula ki ushabening ushang shakamon ublay upa badan bor barro nanda unwan pat ben bishari ki bayam bad ki bayam ngangit how men siem bakoid hagabalang catholic bakoid hagajing aselo ki rekoid hagajing map yigi pop hagajing mi pat ka do hagajing im bam jekut
Amin. Kopa bam jikut. Ngatalwa hame ya kamet bagasnam kamen siem ba jinglong blay ukun ba ide jame. Utrai ken rajangi u Jesus Christ. Ben penbiang nagadindaki pop jangi. Ba janga prate baro kawai. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Kopa bam jikut natarwa hame yang kamet bagasnam kamen siem ba jinglong blay ukun beit ejame utrai ken rajangi u Jesus Christ ban pen biang nagabindaki pop jangi ba janga partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Kopa bam jikut ngatarwa hame yaka met bagasnam kamen siem ba jinglong blay kun beit ejame utrai ken rajangi u Jesus Christ ban pen biang nagadindaki pop jangi ba janga partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Namarga jingsha shitom bakodi sajangu to isne yangi bad yaka partei baro kawe. Kopa bam jikut ngatarwa hame yaka met bagasnam kamen siem ba jinglong blay ukun bayit ejame utrai ken rajangi u Jesus Christ ban pen biang nagabindaki pop jangi ba janga partei baro kawe.
nilang IT ya baru ki bapang ki bashitam na pedang jongi don pun ki kun ki bapang ki bashitam ki dang shimin talang bat ni hakne ka por nilang IT ya ki baru kumjuru ya ki bait batoin jongi ki batia pang ki hospital ai ka jingisynei ka jongu ji sunang ban hiar halo jongi ai ka snam jongu ji sunang ban hiar halor ki jimpang jingishitam jongi ba unang pelai lu de ki unang le ka kampala halo jongi kadbangi duai riu bale ya ka ne ka jing duai na kabinda ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakodit sahat jongu to isne yangi bat ya ki bapangi bashitam namar ka jingsha shitam bakodit sahat jongu to isne yangi bat ya ki bapangi bashitam namar ka jingsha shitam bakodit sahat jongu to isne yangi bat ya ki bapangi bashitam namar ka jingsha shitam bakodit sahat jongu to isne yangi bat ya ki bapangi bashitam namar ka jingsha shitam bakodit sahat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakode sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakode sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakoti sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakoti sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakoti sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam kopa bam jikut natarwa hame ya kamet bagasnam Kemensiam ke jinglong belai ukun bayi de jame utrai ken raj jangi u Jesus Christ ban pendiang nagabinda ki pop jangi ba jang pertai ba ro kawai namar ka jingsha shitam bakodi sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakodi sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakodi sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakodi sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakodi sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakoti sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakoti sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakoti sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakoti sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam namar ka jingsha shitam bakoti sat jongu to isne yangi bat ya ki bapang ki bashitam koble ba koid koble ba donbor koble ba imjunam to isne yangi bat ya ka partai ba ro kawai koble ba koid koble ba donbor koble ba imjunam to isne yangi bat ya ka partai ba ro kawai koble ba koid koble ba donbor koble ba imjunam to isne yangi bat ya ka partai ba ro kawai Kalitini jonga jingisynei jimble ka jubab jumbi to isne yangi badia ka partai baro kawai ko jingisynei jimble ka bakar soy na ka shademo pa bam jikut to isne yangi badia ka partai baro kawai ka jubab jumbi ngero ya ka jing krau jame ko jingisynei jimble ka burom ba krau tam ngero ya ka jing krau jame ka jubab jumbi ngashania hame ko jingisynei jimble ka jimaya bamla shempang ngashania hame ko jingisynei jimble ka umpolio ka bakar soy na ka jimaya janga trinity bakuit ngashania hame ko jingisynei jimble ka ba omla ban shempang daki brio ne daki angel ngashania hame ko jingisynei jimble bami ka jingim ba ka jingkamen ngashania hame ko jingisynei jimble kabakam kor benya ka bening ngashania hame ko jingisynei jimble katalong ki kampala ba ki jing pala barro ngashania hame ko jingisynei jimble kabakin dup ya ka partai barro kawai ngashania hame ko jingisynei jimble bawan ki asha ka partai haga dur ka tin balawan longdo ngashania hame jingisynei jimble bami na ka dingmong ka donor jisu ngashania hame ko jingisynei jimble badan hapo ka donor jisu batap jingisynei kamdam yaginompop ngashania hame ko jingisynei jimble badon haka yukerish bakuit ngashania hame
ko jingisne jimble hakaba seng ia kabalang bakuid nga shanya hame ko jingisne jimble hakaba baptisma bakuid nga shanya hame ko jingisne jimble papeman hok iangi nga shanya hame ko jingisne jimble Pasangkan ia ke jingim jengi nga shanya hame ko jingisne jimble bakudup yangi kamdam hatumir ka jingiap nga shanya hame ko jingisne jimble ba ayangi ka jingim bane junam nga shanya hame ko jingisne jimble badan rengkat batni haman gibenda ka jingim jengi nga shanya hame ko jingisne jimble bayada yangi na ka ding dujok nga shanya hame ko jingisne jimble katia ka jingkala kabamud kinompop ba e donod nga shanya hame ko jingisne jimble ka jinglengo ki angel bat ka jingbam shampang ki rikuid nga shanya hame ko jingisne jimble ka jingbam la shampang ya ki jimmaya uble nga shanya hame ko jingisne jimble ka base yangi na ki jingjinjar baro nga shanya hame ko jingisne jimble ka tolong ka jingsut bat ka jingkamen jangi nga shanya hame ko jingisne jimble ka bakot yangi na ka jingsoda shaka jingim bashisha nga shanya hame ko jingisne jimble ka bakindup ya baro ki mati jangu nga shanya hame ko jingisne jimble ko pansngiat jang baro ki jingtao uble nga shanya hame ko jingisne jimble ha ka baro ngiyo jingisne nga shanya hame ko jingisne jimble ko jingtengan batian ya kitu ki balingamen siem nga shanya hame ko jingisne jimble ka jingkarmen kito ki badu jingkarmen nga shanya hame ko jingisne jimble ka jingchatai kito ki bashem jingja nga shanya hame ko jingisne jimble ko jingpalai ne ki kram bat ki baman nga shanya hame kusnam baka batuin na ka tono jung Jesu balong ka tame ka jingisne yangi nga shanya hame kusnam baka batuin na ka tono jung Jesu balong ka tame ka jingisne yangi nga shanya hame kusnam baka batuin na ka tono jung Jesu balong ka tame ka jingisne yangi nga shanya hame ko Jesu beid ngi shanya hame hakane kalima namar ka jingis pun jame wat rabang ilong ginompa melapediang ingi hagane ka kelipma melapediang eka jingkar pa barit jungi hagane ka kelipma ba melasnap isne ingi hagane ka kelipma ban memshim lapet eka jing talat eka jing tuna jungi namar melang uble ba wan ban kintu buram yangi ba wan ban say yangi nakatliu jangkar pop Jesu beid pen kuy yangi dakas namba kardor ka jame pen kandang yangi ko Jesu daga jingis pun jame ai ki inga sem jangi kandap daga jingi jame ai ki kun gikti jangi kanang dap daga jingi jame ai ki kimi gi pa jangi kinang dap daga jingi jame ai bar bakhinga sem jangi kinang dap daga jingi yame ko Jesu hakane kalimat kadba ngi ai ti hame ya ga jingang nu jangi hakane ka por ka ba pala Jesu ai bar yangi kumjuru karku karpang yaki bapang ki basitam don bon ki kon ki balingamen siam don bon ki kon ki basansi namar ki jimpang jingshitam jangi bayid batain jangi wad hadin baki di tawai naga benda bon banai bon snem ki jimpang kim shimla jem kin diatru ai bore ki ko Jesu penjalang yaki jingim jangi lese ki doktor ki labishar baki nom imslam menang shimtino yaki tagi jingrai jang doctor menang shimtino yaki ne jimpang yaki ne kiniang kapadon hakamet kapar jang ne kon menang shimtino ka ram jang ne kon menang shimtino ki jingtalot ki jingtuna jang ne kon menang shimtino yaki pop jangi menang shimtino ya bar ki jingang no jangi menda ka bangi pule pat ni duai lembaga sam prapo hendrio south ter to penkamen ya wishkri jame na ba shame kotrai ngakin tiyo yana kamen siem mame kotrai melong ubaba bad ubama ubaken re ka jingit ya ke ba khot karpad ya me to snap kotrai ya ke jing to wai janga to shashkor haba ngayam karpad
Hakas ni banga jinjar nga kot ia me bat klempep men sa jubab ia nga ko himmen ko para snautanat ia ka benda jangane ka sam prapo hinriu nginang duai rangkat bardo nang to sam hagani ka kelipmat ay bau try uble unang shashkoring imenda unang jubabing imenda unang penkamen yang iki syakri jungu ay unang palaylo di angi unang kendi buram yang imenda met bad mensiam ay tayo nang shindi pura ay kamensiam batngit akapop leseng idon bon jay ki jinge leseng isno tu ya ki jingtut kababon jay da ka jingim jangi leseng don bon jay ki jingtut hakinga sem hakikon di ti ki jangi ay ti ko himen ko parada ka jinge ya bar kita ki jingang nur jambi ko jisubi id shindi pura ya ki kon menda shindi pura ki kon kebadon hakading pen koid maaf iki pop sait ku dia ki dakas namba kordor jome pen boy ki shabane kanamba kinduk kalalang ginong insai naga binda jangi na bane ko bai karko kordoro ya ki bayit batoin jangi ki badon hapadem babuan jai ki jing sosi ya ki kuan ki bakit ram ya ki kuan ki bawat ya ki lendi ke lahan ban di ya ki kendau ke siap ban penbiang ya ki jing don kam jangi don ki kuan ki ba sosi Bagi kon ki bala shashat kala daki marjan marpa daki bayi batoin jangi don ki longing long sem bala jag bala pra don ki long pa bam kit kli yakinga sem don ki kon ki bang mabaga jingdi kapakar rukom ke jingkarni kiad ban ki drak hadu katno ko jisu kita ki kon ki ja umma ki kini ki pa ki dang ja umma daga benda ki kon na ki daw bon jait don ki kon samla pa ki kina Kau baro kiam nakabenda ki jimbam biang jongi kimiki pa. Jisu, gidon saudong jongi bun ki inga seng ki bala jot bala pra. Nakadaw bakim kin mau yami. Ay ka bor jomina man ki yar menda. Balai luri ki kun na bun jai ki jinge. Shindi pura ingi menda. Shindi pura ingi ko jisu. Isne ingi ko jisu. Daka hokka sok jong ka jingi jame ingi baro. Daka bor jong ka jingi abad ka jimi pa jame ko jisu. Palai ludi ingi menda. Na ki jingi ba bon jai. Palai ludi ki jila jongi yaga ri jongi yaga prate baro kawai na ki pop. Jisu shindi pura ingi. Ko himen ko para. Pidon bon jai ki jimpang. Dese pidon ha ki jing dia pang. Kim thiwi ka don ur kamen siam jambi shau jisu minta. Ai ka jingate kan roy. Ra ka ti jang ka jingate. Ra ka don ur jang ka jingate. Pagni yaka tin jang ka jingate ha ka matu jisu. Badon ha ka sakramen bakoy tama ka duan. Un snap isne yapi. Un yada yapi. Un yarap yapi. Un pen koi ben kia yapi. Ngate ko himen ko para. Ngate ko himen ko para ha ka na ikalip maat. Pahit yaw jisu ha ka sakramen bakoy tama ka duan. Udah mahu ula kular. Ba unam ino yang ikikon swed. Udah mahu ula ong. Un te eka jinga eka jingar ko ha ka na ikapor lai bajay. Di mabula kunar, uno ubriu, kano ki briu, babratli ala desha kanega por bapala, unisne, ko jisu isne ka porte barokave, isne ki nongpo, isne ki kon bapangi bashitam, hai ka borja menang trekam minda, ai kanang light lo naga borja ng baman ukso dukre, naga borja ng jindom, hallelujah, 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 yaro kom hamen ko para, yaro nakal jakaba pedan, yaro daga jinge, ai jinge ro jombi kalong jinge ro janga jinge kadap yaro daga jinge utrai unsa wan shasunda jambi unsa wan roha ka meka pa jambi unsa wan roha ka donu ka mensiam jambi unsa wan roha ki kon giti ki jambi unsa wan roha ki bapang ki bashitang ki batya ha ki jingtia panchagi ai ka bajo jisu nang plai lodi unsa betatna eka saite saikum jang bamen un betatna eka saite saikum jang ramba ki kive batem rayepi ayu jisu unang plai lodi hallelujah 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 hallelujah
Hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Good try, Jesus. But that night, I say, come, Jumaman, hallelujah. Nagajing pang, nagajing so seeking and light lit naminda, la, penslay, Jesus, penslay, kinikikun, bara bedwai minda, penslay, kidaka Jingisynei jame, penslay, kidaka snam jame, penslay, kidaka bor jame, la, 1, 2, hello, Jesus, 1, 2, daga snam jame, Jesus, and hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. I boring it, Jesus, I boring it, Jesus, I boring it, Jesus, I boring it, Kikon Jamaica, Jesus, Ben Koi, Kiko, Jesus, Nambaka, Jinguaika, Bapikitalong Hakamajame, I can hang your jinking and minda, I can hang your jinkud minda, I can hang your jinkaman minda, I can hang right negative source minda, Hakatang Jesus, Nazareth, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 melongo babata, melongo ba yahay map, Jesus yahay map yangi, melongo ba kinrega jingid, nakabenda baro ki ba kot karpadia me, naga sam prapo hindri medang ay jintangan yangi, melongo ba kinrega jingid, nakabenda ki ba kot karpadia me, mendangi kot karpadia me, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 I bore, Jesus, naka bore junga bamen, naka bisnya junga bamen, pelai loading him, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Karkud yang iko Jesus, karkud yang iko Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Wakimen ko para. Peit ya Jesus, karpada kamajangu. Nakabenda ka jingkarku, nakarpadi pi, papinang duai kershan yangi, haka Bible convention la shai kasngi. Kardo ko Jesu ya pahara ki kun ki baduai aside. Kardoro ki kun ki ban non jingmut ban man la shai kasngi. Ai ki nang yo jing ai ka jingkarku. Penslaya ki padar baro ba man ngapla ki pop jeng ki kun jame. Ki barwai ki batem ki bayaside. Ya ki kun ki bawan jingai ya dai ki halinti singki. Naga jimana ka jing sir baro. Baharo ki kun ki bawan tu shane. Ai ki nang yo mad ki jingkarku. Karhai halo jungi ko Jesu. Kabba ki snapi ki tino trai. Kabba ki duai ro. Kabba ki chimenta ka mas pakuin. Kabba ki chimenta ka jimene sakramen. Kinang yo mad Jesu. Ya ka jingai ka jingir ka jame. Ko himen ko para. Tungin pani ka jingar ku. Halo jungi iway pa iway. Au trai unum ino ingi marway. Un pensulayangi. In your Kai Jesus Christ, Junam, Amen. Kita pergi barang jingkut, bagi jingkut apa teman, nas naik resmi dan kita Bible convention, das lebih pasti, hamno karan mau karam, karan hanus joy, kita berikan hanus joy, pada mau karam kene kai imani, pada research karam, ada nom pendek, pada kalau beli dia nom pendek sili. Para mereka ini kalau mereka presenter, uji sudah kau kabar ini, naik bawah